Hinyotrap Integrated Territorial Organization kahito haka jingbod din ya darkhas kabla dab banbo Ahmad Director ka Directorate of Mineral Resources ka Sarkar Jilla habaya daybat ka jingbam soy NOC Director ka tanat Shakinong Shalan Dowyong haka khatnre tarikuno pra arja arpasaw ka nigaseng haka jingalam uba Donbok Dakar President baruba Wanbon and Dakar General Secretary kalalet banmi biang sya ka office try kam ban yo e ka jingpansai Hakane kijing let jong kaseng layo jing tebau director ubala pedang ya kador khas upayus di sangma ula syong that na kakam bat kabala pen bitari kaseng kalong bakador khas rukam dan syu hakate ka office try kam habakran sikilat pathai kubor ba wan bon and Dakar laong bon na pedang kitrai pa do yong kila pentep bawat la kila dap ban siu ya ka bai ses bat GST kidang hab ban siu syu ka tax cheki brio ki bam tip ki de ki ai Nalor kata ula ongru balik se kini gibriyo kila bandai kibadan hak sarkar lani kita ki high level. Haba ben rap halor kani uba Donbok Dakar ula ong. Bagajing penja jauh director barim yo kadar khas ka pen isyai bagi don kita ki high level ki basim pisa tam na kitrai par do yong bat ban ongru lada ka sarkar kamla ban pen bai halor kani ka seng kan sim da ka sen jam ka peting e. Kajing kendo jing mentang imla ban ni imdan ni director I kendo yai deputy director I Sar Khaluki ti kwa pen singaw longo yang ikum kaseng mentak sengi hagajing kedu jungi bat kini ki deputy director kalong ba I director barim mo ibala syong thai I PD sangma imat I syong thai I wan ra bat ka I ralang bat ka memernam bangi labo ndu benai ba arjong chausna ti andala ki check ki file kamdon kan si kam kala miss ki tharai yole se ula ralang bat ka memo jungi ti kaba Kongsan ek jingkwan jungi minta singi lembut bundin dan ipad ba ipan jik pensai naka Director of Mineral Resources halor ka revise comprehensive plan hajing dei ba ka jing shalan dan ka jing auction ya udeu yang bala depti sha ka Coal India Limited kini mar ba hakin ni ki singi nilai I ka jing sedang ban shalan ya udeu yang ti ngikwa aruban tim naka liang ka department ba hadu kini ki jing shalan ya udeu yang kajing sedang kajing salan ini uyong kadai legal lani kadai illegal mari don ki try par de uyong ki ba one complaint singi kum keseng ki ong ba hadin bekila de siu ya kita ki royalty ki ses ke GST kum tater ki dang don pat siki web kajing siu ko ba unofficial mo kam de official kadai unofficial te ngi kwa ban wajing tip wat bani ahlor kani kai kata kajing siu nolor bala de siu ya ka ki formalities badai ban siu kum ka kibala bu kendon bala bu sarkar ti sekawi dungi pelam kini kis benai bala dem kadon kajing shalan de yong kaba si hajar lais pak kendai per metric ton sha Bangladesh lengba ke Ciregaon borsada andre ngilap ma yakin ki chalan donro kiba transport ki yakin ki chalan ki bayat lengba ke Dauki road kabalong against kebal violate yakin ka comprehensive plan ti kum kini ke ibara khoi ni nim sngau tanat ban ni nim sngau hon ya kani kajing le jong ka sarkar but nginom hon hero ya ke ba ki batai ngi hanai ki su verbally hanai ngin yai bodin ngin yai ti tenrai ban lab jing sha bat kham tam ya kini ki ya kita ki jingsiu ki ba ki try par ki bawa ka kata ya ki yok ka kot ki jong ki nomor ba kum ki try de yong ki don ka ki de ban siu tang kita ki ses royalty bat ka GST hanrei kadon pat skawe ka tax ka ba ki bamla ban tip manu kita ki basim ya kata yole se kita ki beriu jong ka sarkar ba kita ki khot ki high level ya kata imla ban tip yole se ki de kita ki high level te negaliang jongi sisinton ni dawa bat sarkar ni pandrem jor ya ka high level culture jong government but lada ka sarkar kadang ya piteng ban praktis ya ka high level culture ni kong basang man se hab hier biang semadan sin ban peni sopai ba ni dan bat ba bat ikmil tiru pai ba ya trilang bat ni kadang begin la ban rat kong kini ke jing jersey apok ke jala jongi ba ni khmi lenti ba ka jing trilang ke jing ai mensim jong pai ba jong kabri nutrep ya kaseng jongi ni la ban ya khamat ban telon ni kam bat ban ai ke jing skri ke bapaka ban rat kong kini ke jing jersey ki jing bamsap ki kambe an apok ke jala jongi hi bro boy Jabai dai bo niu do yang bat fi ong dai kita philap hajing kan jong phi bat I director kadai illegal ne kadai illegal ne ni do yang kat kum kejing batai jongi deputy director ba di mining officer ba
ia ke pemerintah hi kinu ki try doyong try par doyong ki bawan ban apply ya ki mineral transport chalan ki issue lada ki taki NOC ki biang lain no stang gitu ki bom don kita ki NOC kimbat issue ya ki chalan henry katkum ke jingong jongki nang liang department ba kinu ki apply ki chalan ki ba don ki NOC ki formalities ki documents ki ba katkum ke jing don kam ti kila issue hi ki chalan syak itu ki ba dai hok ban yo kani ke sithi ngibu ha ka arp nyotrek banai ba ar jar pusat kani ke jinglik bu sithi jungi ha to ko por kadai hadin ba kidon kini ki ba apply lani kita ki bidar ki badai ban yo ndrei kim yo ya kata kacalan nomor gi hab yo ya kata NOC ba ya kata NOC hab sign do director oi kata kila kubur ka ba sung phala pat menta ka sini ba kani kamdan po file ki claim put up ha file ko jungki ka ba pau shai ba kumba ki pat ba kila ujor hangi kadon sisa ke jing jersey hangne po office katangan kan ba sai lum kumta kumno director usong ja non ba file haba dengi kili minta shudon bok mi kendo ke deputy director ni kendang lo ki file dala dap kendang ni lab ba kam don re kaneka jing kopling ke jungi ka ba pen isai ba kadon sisa kata ka high level ke badang haban siu ni baling haban alej kumta namar ba ki penja e ka file pemjin ba lagi ja dang menta kasing ru kila put up yang ini ke file ni wan ru ban yakran ni kan ni ba balai kaja bas ko ru hadian benilai i ba kila wan kita kila mi kita ki kali duyong kila i menta kila sang benya te ngi hage jung song kyang i kwa ban tip ba kidon chalan na em la kim don chalan te halor kata ngi wad di ketenrang ndala wad di ketenrang ngi wan hang ni ki ong ho la isu kita ke chalan te kam lele ke bah palat la de ki ya kum ka chalan nomor ba urip uria ru undon kam shuban entry ye ta kata high level ke balong excessive amount la ne ka jing he jing kita te ki wad urip uria ru la ban khayu ta doyong leng ba ka chalan te henrei ban ong pat ba la de ki don sha kata ba kila hadian ba kila apply te ki kot kisla kila yo ye ta ka kila de psiwi ki tax ba pher la de phimyo ai kata ka NOC subha ye ki ni ki ba la apply kan ka bet wan jaka sangin ya langin peji kita ki officer ki balik kem soy pat ke kita ki high level barang haban siu ya kata ka san la ne ka shpula ki de ki ba kin si balik hin siu yu tau high level ru dei wai pat la da ki dang yai pene te sayama cha surok nomor baro iskata hi u duyong de hi jong pat ba pat skoi ru ya ka revenue jong ka stier ru de benyo tala de kila tam ban ser haben ya tam lang he nomor ba pin kta ya ka yo ko kot jong ke jelahi minum sha da lele ru pat sesien ngin ongi keno ba ka don ke jing bam sap ke besar kai lengba u director ke barem lum kunta kan ka memo jongi kerja hero bat kini ke ba ya ke ba mentaru ngila kali ba ngila ya wat jumur halor ya kata ka mining ngila pen isai ba wat sarkar ru sang penbe ba bahkan salat kan selain ya ka mining kan saslam par sa skowiru nakaliang ko jongki kala ele ban tap nyaw ba kadon leng ba taw QR code ang shen gila lab iki fake chalan adu kan no gila ban tap nyaw wat lat ka taru ni nakaliang ka seng gin sami no hi shmadan lada ka sarkar gin bu ikan ke ultimatum hadu ustam thamai lada kimla ban pembet lada kimla ban long sincere haga kam ka jongki te hakawi gas ni haunu ustam thamai niman share ngin haban shong sunan huni hapo office ban yo clarity kebabiang ya katarik ke ingin sampai hadu bu undala mi usnam ar hajar arsan kumbu usnam thamai wan kerukom trai rukan wan ka batmai pat ngin penboru ya sarkar kumno bakan nong sensor hakilenti ke kiat kejongki hadian bakaja ka to file hapet mentai kila receive yang ya kan ka ba arsiat kila zirok no kani te to ngin ai la je ki mo nomor boro hi ubrio bakla bro hi shakdown kita ki misplace hane hantai yo le se ula ka kumong ngai phi mo te hatu ko por jong tei ulong kum to yo uni ulong sensor namar ngim yo kando uni director ba thama ngim phat te bi ngim ya dai perlok hero te ap ngin ap sha ka to kan ne por te lada kamban ka reply hagi ka to kan ne sngi mentali ya ba mentaus na mai te ngim la shu hi ban ya kran namar kan sawan na shuti kum ne mtai tingin ap husnem thmai lada kamdon kano ka green signal te kumbang oi phi in wan shong sundan hang ni bangin yo ika juba pe namar kila kwa ban le drama ngi le ki ba trem haban ya le drama la ta sarkar hi ko kwa ban la de ngilap ba kadon kti lengba kita ki high level kin se tungko mau jam kumoi kila ya tungko
hagis nam lada Habatin, pej bahaki kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bada ka batau bha. Kam kata ika dur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya